Paling dan kembali iseng buat bang Syakri utrai. Fi khun Syakri utrai au lamar bangin yo ai. Ring ladap ban yo lut iki baro ka cingem ka jongi. Bang Syakri u bangin banse. Ndai mi sungo iki baro bule ka cingem ka jongi. Papa jisu ayu ini. Fi khun kai ka badan kamtam ka jisu pagi gede ka jing penem. Uladap ai ngi kata baru la ai ru ha kitu ki ba priang iu ko menum penyam jongki tang kata ndai ru la ai kham tami mun si ma khoj ha kitu ki ba priang iu Papa hatu long ma ben long kristan klem da yo priang iu sim khoj yam khun kata kamla ban long Bible ko ong lam nangi priang mun si ma khoj ngimla ban long ki jong rom phra khandai kum jo ru ha ka dok ngimla ban so ba hayo ble Melipat kibri kami apa yang musim khoj. Iku namar ba gedang-gedang kapop ke bari ka cingem ko jongki. Kaba kumba ke Bible ka siti ban kong Petrus we khasan. Oblei ulong ba khoj, tolong ru fi ki ba khoj ka jing long cingem baro. Sakwai pat ka daw khon, kadai ba kempat kala ba mod shisha. Idang em ha kapop. Sisien ba ngila-kala ba mod wa shisha. Ila priang Jisu kim dai ban lai phashu sa kapop. Isu tu am kon. Oh, Jepang. Ya kon, ngai pilai jat hai ka to ni ya no.